ASEAN ila le kendu ya Deputy Commissioner Jaka West Kasil menta in charge ba PD sangma te kanong rem bang ile ya kendu kolong ba na kaliang jong ki dekhot ki jongi na kapor se kapor ki la ya kendu ya ki jing habade bat ka yat ka yeng ka kit ka ba apo surop namar ka jingbun palat jong kini ki tulgit ki badai jong ki hima ba jong ki Wisconsin te nakaliang ko jongi ki don ki kep ki ba nakaliang jong kini kinong ab ya kini ki tulgit ru ki la penshitom shika badai ki dekhot ki jongi kamtam ki don ki dekhot ki ba ki jongi ki ba na jangai kum na Giant Hills ki ba na Ribhoy ba na East Castle aba ki wan ki jingkit shani ki area jongi sipo West Castle te nakaliang jong ki kim tip ya hangno bagi don kita ki tulgit badaba nakaliang jong ki kim don kata ka jingtip kila ya be la ka jong ulti te nakaliang jong kini kinong up tulgit ki jong ka hima ba Wisconsin kila wan ban be iki kali ya ki khot ya ki kali jong ki khot ki jongi banda kila lap ki dawa ya ki hadu nakiru hadu saw bat sanaja te nakaliang jong ki dai bar haba ki peni ba ki shemjing ban siu hadu kata te nakaliang jong kini kinong up ya kini ki tulgit ki penlong ki ba hadu ba kini penjot ya ki kali jong ki khot ki jongi ba teng ki sei de ki tiar ki ba tiar pen mensauru don kini ki katukat ni ki ba Abdul Gate imat ki badai ki jong kini ki Malik lani ki tragit ki ba khamdon khamem ki don ki por ba ki sei wad ki tiar de kum ki pistol tiar set pen mensau ban pen berngem ban penting ya ki khot ki jongi dan kalian ko jongi ha ka jing bom la sha shu ya kani ka jing sha pensaja ka jing sha penjenjar jong kini ki dekhot ki jongi tengi lerai da ko wei ka jing mut kum ka ASEAN mene ngilali ai jing tho so Deputy Commissioner ba nakaliang jong Deputy Commissioner ula kershai ba nakaliang jong ula kershai khamat jongi ki noelam jong ka ASEAN ba hapo ka usurok jong ka PWD lani ka surok jong ka National Highway lani ka surok sarkar kino ki hima lani ki konsil kimla ban bu tulgit ban krong khachina naki kali kamai te nakaliang ko jongi lapan pau ya kaji sungu nakaliang yung Deputy Commissioner lapan saya kani ba nakaliang yung Deputy Commissioner ulo ong ngi balada don kino ki jing ki banang ni sakamat kidang ya kendu nakaliang ko jong ulo ong bangi dei ban file daka complaint syaka ki police station lani what so Deputy Commissioner ba udle ya ka badon kap habadei bat kini ki kam surok ki jongi mar ki don ru ki kali ki bakit ya usensar ya using wat ki mar juhur mar jabru kalong ka ka bangi so pla kalong kini kinong up ya kini ki tulgit jong ki hima bat jong ka konsil kim map shu wat ya kini ki marat te kumalong menta ka bangi kam so pla mangi kalong ba dang menu na kaliang jong minister in charge of agriculture ulo ong ba using la dai marat usensar la dai marat Henry ka basusi mangi menta kalong bai wat yung sensar bakit kali bakit sensar bakit sing ki bakit juru kamut bakini kinong Abdul Gate jong ki konsil ba jong ka himang mut ki klam semla ino kila dawa beda kapisa lada kim yang ru ya kiru kile kum juhi kum bakit ya kiwe ki mar khayi kum ba ki dekhot jong ki kit de nakal yang kani ngi so mon ong ba nang ni sakamat kum mo Deputy Commissioner ula kha nya yang ki hakmat jong ki nong elam ba nakaliang jong uang ba kini ki get barok khoi ki badana surok na chawe kilong illegal kimla ban krong pisah po ka surok jong ka sarkar ini ka padi ki pradokot nang nei sakamat layo ya kani ka message ba phimdei shu ban su la don kanu jinge pentip singi ki noelam ba nakaliang jongi ki noelam ngin le dak pateng ya kitu ki ba penbor ya ki dekot ki jongi ban siu ya ka khajana shiki